Paralok ba ïeit, mynta sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel Banik Vlog. Te nga kwah ban kren katto katne khyndiat ïa kine ki ktien. Paralok, nga ngeit baroh baroh phi la ïohi hi ïa kine ki video, ïa kine ka video, kine ki YouTuber ki la pynmih shait shait ïa kine video ba une u Bah JR Storyteller London, baroh baroh phi la tip u dei u nongïarap ïa kiba duk kiba shah, ïa kiba rangli, ïa kiba la duh jingkyrmen, u la ai mynsiem ïa ki ban pynïoh jingkyrmen ïa ki. U long u briew ba thrang ban ïarap ïa kiba duk, ïa kiba shah. U MLA sha kyndong ha khmat jong Bah JR Storyteller London. Hynrei wat katta ruh ki nang don kine ki Khasi, kine ki briew Khasi jong ngi, ki nang don kiba bishni. Ha kano ka rukom kaba ki bishni? Ki bishni ïa kaba u ïarap ïa ki paidbah, ïa kiba duk kiba rangli, ne tip ki bishni ïa u ha kano ka rukom, ngam tip. Kumne kein nga sa ong ïa phi. Ki haba nga pynmih video ba nga ong, ba nga kren ba ki Khasi jong ngi kiba bishni, phi sha phi ong ba nga kren ba nga bishar ïa kiwei, phi ong. Haba nga ong ba nga bishni Khasi jong ngi, Khasi jong ngi la bun da bishni kumta, haba nga ong kumta, me wat bishar ruh start ïa kiwei. Peit shuwa lade, ïoh kham long pop ma me ban ïa kitu sha. Shi kata ki ong. Kat ïa u Bah JR Storyteller London uba nang ïarap ïa kiba duk kiba shah, ïa kiba rangli. Ba sngewthuh ïa kiba duk kiba shah, kiba rangli. Ba pynïoh jingkyrmen ïa ki haba la duh mynsiem, haba kim don jingkyrmen shuh ha kata ka jingim, ha kata ka longïing ka longsem ka jong ki. U Bah JR Storyteller London u nang pynduwai lem na bynta jong ki, u dang ïaroh ïa ki, u dang ai mynsiem ïa ki ba kin long ki briew kiba ïoh jingkyrmen ïa ka ban sa wan ha ki sngi ki ban wan bad kumjuh ruh ha ka lashai la ka shi sngi. Wat katta ruh ki nongbeiñ, ki nongisih ki nang don. Ki nongbyrngem, ki nongbyrsit ki nang don ïa u Bah JR Storyteller London. Kumno sha ngan ong ha por Khasi jong ngi te. Lada phi kren kaba biang ruh ki ong ba ka lait. Da phi kren kaba lait ruh ki ong ba ka lait beit. Namar ba ha ki sngi mynta nga la bun nga ïohi Khasi jong ngi bun tang ba bishni suda hi. Ki ong ban ai FIR ïa i Bah JR Storyteller London, lada ka jia shisha kumta sa ïa peit. Lada ka jia shisha kumta, mano shuh ban leit, mano shuh ban leit ai jingtngen ïa kitu ki briew kiba duk kiba shah, he? Hano, hato phin peit ïa kine ki sorkar jong ngi, kine MLA jong ngi, ki MLA jong ngi, sorkar jong ngi ki dei bym ler, na ki bym ler shisha. Kim peit ïa kiba duk kiba shah. Kiba duk kiba shah em, ki la shim kum kato ka jaiñnep kaba la pyut, kaba la jot, ka la kdat sha kyndong. Kumta u Bah JR Storyteller London um kheiñ ïa kata. Haba u mut ban ïarap, u ïarap. Kumba la ïathuh u Storyteller London, haba nga peit naduh nang khynnah, une u Bah JR Storyteller London u la thrang kata ka mynsiem ban ïarap ïa kine kiba duk kiba shah kiba rangli katba u ïoh ei. Kumta u don kata ka mynsiem naduh ba dang khynnah por ba dang leit skul, kumba la ïathuh u Bah Storyteller London. Kumta kaba sniew ka purstet kloi bha. Kaba bha ka ju buhrieh. Kaba sniew em, ka don tang 1 second 2 second ka ïaid wut wut. Ïa kaba bha pat sha kyndong ka don, ym don ba peit, ym don ba sngap. Hai Bah JR Storyteller London te long ka la wan jia thik kumne mo, thik kumne ka wan jia. Kum ha ka por ba u Jisu u ïalam ïa ki synran ki jong u lane ban leit ha ki shnong ki thaw kiba pher bapher ban leit ïalap ïa kata ka ktien kaba ïeit eh ka jong U Blei, ban pynsngewthuh ïa ki ba kin mane ïa U Blei. Kum u Jisu ba u leit kylleng kylleng ki jaka, ba u shah beiñ, ba u shah khoh ha ïa u bun bha ki briew. Ki ong ba u briew u long u nongtuh, u nongshukor, u nongpynïap briew. Ki kren kumta, wat ïa u Jisu ruh. Te ïa u Bah JR Storyteller London kumjuh ka la wan. Phi i em, haba ngi ïalam ïa kaba bha, haba ngi ïalam ïa kaba bha, lane ban pyni ïa kaba bha, ban ïarap ïa kiba duk kiba shah, ban pynsngewthuh ïa kiba duk kiba shah, ban ai mynsiem ïa kiba duk kiba shah, kiba rangli, kiba kumta, kajuh ka wan ka nuksa. Phi em, long kum Jisu. Jisu haduh ba la shah pynïap. Haduh ba la shah pynïap. Bah JR Storyteller London long kum Jisu. Da leh ba bha ruh, sha ong u nongpynïap briew, u nongkhrong, u nongtuh, ki ong ïa u Bah JR Storyteller London, ngan FIR noh ïa me, Ki ong kumta. Long kumba ki ong ïa u Jisu ha ka por mynshuwa. Haduh ba u Jisu u shah pynïap. U Bah JR Storyteller London ruh kumta u la shah beiñ mynta. Shisha hi, kumba jia ïa u Jisu kumta hi jia ïa u Bah JR Storyteller London. U Jisu, katba u dang khot, katba u dang leit kylleng kylleng ki shnong ki thaw ban ïaleh ïalap ïa ka ktien kaba ïeit eh ka jong U Blei, ki nongbud ki nang bun, ka nang ïaid ki sngi ki por ki nang bun shuh shuh. Na kata ka daw ki briew na sait na sait, kine kiba sniew, ki la bishni ïa u Jisu. Te kumjuh ruh ïa u Bah Storyteller London ruh, ïa u Bah JR Storyteller London ruh, haba ki la ïohi ki nongbud, ki nongshaniah kiba ïeit ïa u ki nang bun, kumta la mih ki nongbishni. La mih ki nongbishni, ki nongpyrshit kumta. Nga ai khublei ïa Bah JR Storyteller London, te U Blei un ïaid kyrkhu ïaid kyrdoh ïa Bah JR Storyteller London. Kumta U Blei un ïaid kyrkhu ïa phi na ka por sha ka por, bad ïa pynmih video shuh na ka por sha ka por, ba pyni ïa kitu ki jinglong babha ki jong phi, ban ïarap ïa kiba duk kiba shah, ïa kiba rangli. Tang kumta, khublei shibun, sa ïakynduh pat next video.